paralog sngau bape ya kene ke video hado ke bekut mo kalong ke badon kam bhai phi ban tip ya kene kan jia ayu ladawan u satellite internet hagari jonge ladingi pendon kam ya kene ke satellite internet te katno ka jingdu nong bat katno ka jingmen toy ngin yo ngan sai thu ye phi hagane ke video te pelok pejor ke benung kong kalong ba ladawan ka satellite internet hagane ke ri jongi te kene ke 4G 5G baro kan kunno namar ka jing state jong kene ka satellite internet kan kham state ban ya ka 4G bat ka 5G kumta pelok pejornya kene ka satellite internet latmu ban sedang ha ka ri jongi menta usnem arja rephusan Henry kamshim lalong namar ba ka sorkar India kamshim la ai permission hadu menta ki company he ki thrang bha ban sedang ya kene ka satellite internet ha kene ka ri jongi namar ki company kin kamai shibun ha kene ka satellite internet ban sedang ya kene ke satellite internet hagari jongi don kam artli ki code bat ke sorkar India jongi kampat ai permission ya kene ke code ban sedang ya kene ke satellite internet kumta ki company he ki sakut ha kene ke code namar klemu code kimla ban sedang ya kene ke satellite internet hari jongi ban sedang ya kene ke satellite internet don kam ban pha ya kita ki artli ki code shijrong ke babu ya us satellite tang ke sorkar ke bala ban ai permission ya kene ke code kumta pelok pejor tongan itu IP kino ki company ki bekwa ban sedang ya kene ka satellite internet hagari jongi ka company benengkong jong u Elon Musk ka Starlink company bat ka bar jong ka company ka ri jongi ka Airtel ka company Artweb ka balai pat jong ka Amazon ka company Kuiper ka besau pat jong ka Geo satellite internet company kene kita ki Southly ki company ki bekwa ban sedang ya ka satellite internet ha kene ka ri jongi Henry ke sorkar kam shim la ai permission yiki sayangan itu ipi balai ke sorkar kam ai permission yiki ban sedang ya une satellite internet hakari jongi kumta pelok pejor kine ki Southly ki company ki long ki ba rius pa bha ladaya ke dor jong kene ka satellite internet yen bu lilam te ka Geo company kan long ke ba nengkong ban job namar ki don shibun ke pisa kumta utrai jong ke Geo Mukesh Ambani ru ukwa ban bu ya kene ka satellite internet ha ka jingdi lilam khnang ba un yo ban thit yaka namar udon shibun ke pisa ban un job ya baro sorkar pat kamshim la ai permission ban lilam ya kene ka satellite internet namar ka sorkar ka kwa ba kwe pat ki company rit ro kin yo lat ban thit ya kene ka satellite internet kumta pelok pejor lada kine ki company behe ki thit ya kene ka satellite internet lada kine ki company ki sedang ya kene ka satellite internet bun ki bru kinya kendu jing ki baduk kinya kendu shibun ki jing balai sayangan itu ipi kene ka satellite internet kala aban ai internet ya ka perthei barok ka we om tang ya ka ri jongi ka jing thmu ban shna ya kene ka satellite internet ru kalong ba hangno ba ki bru ki shong kinam ya kendu ya kano ka jing jong ka network na ka internet kumta pelok mano ba ya kendu jing ya ka internet data kita ki bru ki basa sepo shnong kendong ke ki ba ya kendu jing ya ka internet bat ka network kumta gitu ki basa sha nong kendong sha po shnong bunsin ki bru ki beduk hi kumta ka ba internet satellite kalong la kumnu hadu 9000 hadu prahajar shibnai taki beduk pat kin yon ya kata bisa hadu 9000 prahajar tengka shibnai ban siu ya kata ka bai internet satellite internet kumtampun ki brio kin sala ban pendon kam ya kene ka satellite internet namar ka bil jongka ka long ka ba he bha shibnai kumta ka sorkar ka kwa ba baro kin pendon kam ya kene ka satellite internet dena ta ka daw ba hadu menta ka sorkar kampat ai permission ya ki company ban sedang ya kene ka satellite internet hagari jongi empat la ban tip ayu ka sorkar ka kwa hato kin sedang ya la ka jong ka company ne kin ai permission ya kine ki company ya ketangi mla ban tip tek ka jingmut jong pi pelok pejor hato de ban sedang da ka satellite internet hari jongi ne amde ai ya ka jingmut jong pi hapok ka comment box Kublai shi bunyi pi barok ban pe ya kena ke video dop kod